Kajingwan penesok jung Wei na ki player kibat bet bah jung kari Portugal o Cristiano Ronaldo bat ka Wei ka club na kiri Saudi Arabia ka Al Nassr kalalong shisha kajingyo nong ka bakraw ya ka ka club komban supen kan mau uni urang alakai ulasan ya ka kontrak ka ba Arsenal steng bat ka ka club Al Nassr ka balasio ya u komba $4 million da ka ka jingwan jung Cristiano Ronaldo kalapan kiu sibon ya ki rensan social media jong ka club Al Nassr naduk ki Twitter ki Instagram bat ki Wei ngila ru ban yu i hang ne ha ka por ba u Cristiano Ronaldo 4 jam lawan bat ka club kani ka Instagram ka jong ki kadang don tang traspa rup sauke lane pralak rup sau hajar ki follower and ready tanda kani ka club Al Nassr kalio ban post ya ki artli gidur jong Ronaldo ubabat ringkat bat ka jersey ka ba uhapan pong ai kani ka club Al Nassr ka Instagram ka jengki kala kiu ki follower hadu 3.9 million om tang kini ki jengkiu ha kiran stam social media handai kala long ru ka jingyo nong ka bakraw na benta ka club Al Nassr kala la ru ban peniyat yau shibun ki jersey ki ba Ronaldo upong ya u number yau na benta ka ka club da ga jingwan jung Ronaldo bat ka ka club Al Nassr ki ba bonhi ki nong snong jong kari Saudi Arabia barok away kila kore ban letit bat ban yo phong ya ka jersey ka bat mai jong Ronaldo na benta ka club Al Nassr habang ipai syakador jong ka jersey ka ba Ronaldo un phong ha ka club Al Nassr ka long kumba prapo US dollar ha ka pisa jong US lane prapo tingka ha ka pisa jong kari US kat ba ha ka pisa jong kari India kala long kumba nriu hajar nriu spa arpo pratingka habang iken ka pisa US lane syakinong US kadang long kabatat tang prapo tingka nrei habang iken pat ka pisa India kala long kabarem hadu kata-kata kala poe hadu nriu hajar nriu spa arpo pratingka kawe ka jersey da ka jingwan jong Ronaldo bat ka club Al Nassr kala yo shibon ki jumutoy watang agine kendiat singi parlok ngan sepet ya ka jing lekai jong uni urang lekai la ulong ne em ubabet na benta ka club Al Nassr subscribe ya ka channel na benta ki pat ki video bangin sepen mi ku bless shibon